Menteri Sarkar Pedang Ubedai Pet ya ketenat ki kampok yeng bat tenat cooperation Amit Shah ulayatu ba hakini ki kendai snem ki baladam lala ban Kynshew Palat ya ka Arphew Hynriew Hajar Klur Tyngka ka badai ka pisa jengki Briew ki baduk basuk ha barok ka wekari na kadaw Jong gajan usyadi kendra Ula keren ya kini ki kentin hakapor ba ula penyat ki jingalang National Primary Agricultural Credit Societies Meka Conclave Hanong ba New Delhi halor kapang Primary Agricultural Credit Societies kabalong kum ka Pradhan Mantri Bharatiya Jan Ushadi Kendra Amit Shah ula ong ba Kynshew ka Pradhan Mantri Bharatiya Jan Ushadi Kendra ka trekam khamtam tang hagi jaka sor ban ai jing mentua ya ki Briew ki ba duk basung ula ong ba ki dawai dashin ki ba shippo hadu lai po Tyngka la ai shiki pat ba tang hagi jaka sor Amit Shah ula ong ba da ka pax menta ki nong rep bat ki Briew ki baduk nagi jaka nong kendong ken sala banjo ya ki dawai ha kador ka babin क्षेत्रों में स्थित थे शहर के गरीबों को ही इसका फायदा मिलता था अपने स्वास्थ्य लाभ के लिए 100 रुपये के बनाम 10 रुपये से लेकर 30 रुपये तक